Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan pynlong ïa ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test ha ka 16 tarik u bnai March ha ka por 10 baje mynstep ha Shillong, Tura bad Khliehriat. Ka tnat kam pohïing jong ka sorkar India ka la shna ïa ki rule na ka bynta ka aiñ Citizenship Amendment Act 2019. Katkum u kyrwoh ba la phah da ka tnat kam pohïing ka ri la pyntip ba ka jylla Meghalaya kan ym hap hapoh ki kyndon aiñ jong ka Citizenship Amendment Act 2019 bad kyndon aiñ jong ka Citizenship Amendment Act kin ym ktah ïa ki jaitbynriew rit paid riewlum kiba shong ba sah hapoh kane ka jylla Meghalaya. Ka tnat kam pohïing ka la ong ruh ba ka Citizenship Amendment Act kan ym treikam hapoh ki jaka ba hap hapoh ka khyrnit ba hynriew jong ka riti synshar ka ri India. Hynrei ka kam kan ïaid shakhmat ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki lai tylli ki Autonomous District Council kiba don hapoh kane ka jylla Meghalaya. Ka Citizenship Amendment Act ka plie lad plie lynti ïa ki katto katne ki jaitbynriew na ka niam Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi bad ki Khristan kiba la wan na ka ri Bangladesh, Pakistan bad Afghanistan ban sah hapoh ka ri India, ym palat ïa ka 31 tarik u Nohprah 2014. Na ka daw ka jingshah ñiewbeiñ ha ka jingngeit niam jong ki, ki lah ban long ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India, la pynshai ka MHA bad shuh shuh ka la ong ba yn ym shah ïa kine ki phetwir ban shong ban sah ha ki jaka kiba dang hap hapoh ka khyrnit ba hynriew. Ka Citizenship Amendment Act 2019 kan ym ai syrnot ïa baroh kine ki nongbuhai shnong ban long nongshong shnong khlem ki jingpynshisha bad ki sakhi sabut ba pura. Baroh ki nongpan jingbit kin hap ban ïaid lyngba ki kyndon bapher bapher bad ka sorkar kan da bishar bniah ïa kawei pa kawei ka jingpan jingbit. Ka tnat kam pohïing ka la pyntip ruh ba ka sorkar India ka la shim khia ban ïada ïa ka hok bad ïa ka jingbit jingbiang jong ki jaitbynriew rit paid jong ka thaiñ shatei lam mihngi bad ban pynpoi ïa ki song pynroi lyngba ka Act East Policy.